Ka jinghiar palat ka dor ka mur ïa ki mar rep, naduh u kubi, u phan, u sohsaw, u kajor, u muli, u presbin bad kiwei kiwei pat, ka la pynkyrthat ïa ki nongrep mynta la ar bnai, ha kaba ki la pynsngew ba kim sngew don jaka shuh. Ha ka jingïakren bad ki nongrep ha lyngkha kiba rep ha ka thaiñ Smit bad Laitkyrhong, ki la pynpaw ka jingsngewbynñiaw kaba haduh katta katta namar ka jinghiar dor palat ki mar rep. Ki la ong ba ka jingkiew dor lut pat na dong sha dong naduh u symbai, ka sboh, ka jaka ba ki hap ban shu wai bad haduh ka bai bylla bad kiwei, ka la ktah ïa ka jinglut kaba bun ha kaban pynkhreh ban pynbit pynbiang ïa ki lyngkha jong ki. Phewse, ynda la dei pat ka por ban pynïaid ïew, ki hap ban die ïa ki mar rep jong ki kumba die ïam rem namar ka jingtat palat ka dor ka mur bad pynpaw ba ki hap ban shu ai sniang. Ki la ong ba ki shem jingeh kum ki kmie ki kpa ban pyndap ïa ka ïing ka sem, ban siew sa ka bai skul bai klas ki khun bad kiwei ki jingdonkam bad kim don lad da kumwei tang ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan jngoh ba kan peit lang ïa kane ka jingeh ki nongrep. Ha ka jinglong jong une u snem ba mynta pat, ngi la sngew kyrduh, ngi la sngew kut lad. Namar la lum ruh kam da biang re. Ka leh ka bor jong ka mariang bad ka bor jong U Blei, ïa kata te ngi lah ban ong. Te tang ka dor, lada ka sorkar ka ïeit bad ka sngewsynei, ngi kwah ban kyrpad ïa ka sorkar ba kan mih kan peit lem, ban sngewsynei lem na ka bynta jong ngi kiba rep. Te ka dor kaba tat, la lum ruh kam da miat hi re. U kubi ruh uba tat, 3 tyngka 4 tyngka shi kilo. Nangta u phan ruh ka dor tang ha khatriet beit, ngim ju lah ban pynpoi sha khatheh. Te kat ruh ka jinglut, ruh ka jingïoh ban leh ïa kheiñ nang seh, kam sngew ïahap shuh, wat tang dei ruh. Te mynta ngi kwah bad ban ïathuh khana ïa ka sorkar ba ka sorkar kan ïeit kan sngewsynei lem, kan ai lem ka jingïarap. Lada ka sorkar kaba don ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi, u nongkyndong, u nongkynshlur, uba rep bad uba riang, ngi ïa ïoh ban bam ban dih, ki khun ki kti ngi ïa ïoh ban leit skul ruh lyngba ka jingrep. Ngim donkam da kumwei ruh. Ki nongmihkhmut ki nongmihkhmat, ha ka por kaba ki seh ki donkam, donkam ïa ngi u paidbah ba wan wad, u wan wad, lada ka kynthei u shynrang ruh, lada u MDC, lada u MLA ruh, lada u MP ruh, u wan wad ïa ngi ban wan pynbor, ban wan kitkhlieh na ka bynta ka imlang ka sahlang jong ka ri bad jong ka jaitbynriew, u la da kren hi ruh kumta. Te ynda la dep, nangta ngi la ïaleh ïa ka kamram la jong hi kaba dei hok. Katba dei im ha kane ka sla ka pyrthei ngi kwah ban ïathiap la ka jong ka vote ban ai hok sha ka sorkar, khnang ba ka sorkar kan ïoh ïa ka jingkheiñ ba pura na kano kano ka shnong ruh. Ïaleh kumta ngi ïaleh ha la ki hong. Te da la dep por lynti pat, ngim tip shuh re. Shaei ki don, tip ki wanrah kumno, khamtam ngi nongkyndong ngim ïa tip than hei re kata ka aiñ ka rul, ngim tip than hei re kata ka dustur ka riti, ka long kumno, ka man kumno ka kam sorkar. Ngi shu tip beit, shu kamai beit ïa ka hok ka sor la jong ha shnong ha thaw. Lada u wan peit, u wan mih, u long ka jingim hi jong ngi kaba man sngi, ngi sngewthuh ba ka jingmyntoi ka dei beit na ka bynta jong ka ri. Ka jingwanrah jong phi ïa kano kano ka skim bad ïa kano kano ka jingai long shisien lano phi lah ban ai thalai, shisien shisien phi lah ban ai. Ïa kane pat ka mar rep kaba man sngi pat ngin bam dang ei, lada khlem ïaid te ïa ka hat. Ka dor ka long kumno, ka man kumno. Tad dor shu ñion u briew ha ïew ha hat, ha ïewduh, khamtam ha ïewduh leh. Tang ka thew kilo ruh shano. Tang ka thew ka woh ruh ngim i biang shuh. Na ka bynta kaba ngi hap ban ai ïohsneng na ka jingrep kaba ngi rep, ngi la pynlut ksan ka bor bad buit. Khnang ban ïoh ban bam ban dih, ban thied ïa ka bam bad ban ïoh ban ka seng skul na ka bynta ki khun. Ha ka jingtat jong kata ka dor pat, 2 tyngka 3 tyngka, ngin kit hi ruh ngim lah. Ban kit hi ruh ngim lah, ngi hap ban sa ban ai, sa ban kmie da ki briew, sa ban ai nong da ka kali ka motor, ngim sngew myntoi shuh. Ngim banse ban shu duh ban shu mphot, ngi ai ïa ki jingri ruh ngi hap ban ai snem. Hynrei ïa u sniang ngi hap ban ai tang kiba long khot long khai, tang wat tang dohphlang ngi la long hi ban ai. Te da ka jingtap jong ka dor ngim sngew ïoh nong shuh, kat ban da poi sha ïew ngim sngew, ngi sngewthuh ba ka pisa ka wan phai sha ïew. Ngim masi ban ai ïa u sniang bad ïa ka hi masi ki plang ruh. Da bha ka mariang, da biang ka ïew khat no. O, bun ïoh sngewtynnat. Mynshem sniang, mynshem sniang te biang, biang ha ka ïew. O, la da bha la lum o la ïoh sngewtynnat shi. Kit ba mut la ïoh te. Jingdonkam. Ani mynta te. Ïa ka la shu im, la shu im. Thlui mru tho mraw shi. Tong chia, tong ba, ong brei te jingchia pynduh hi re. Pynduh tong chia la, tong chia te ïoh. Kumne ba ñion ba don basan, don ba basan ba. Don tong ka re shu bor te. Tong ba shim na biang, tong ba ïoh. Thied jingdonkam, thied khaw, thied, la da sdang. Ong i halum ïa ban ngi. 4 kilo te. Da kyndit te la kata hi. 4 kilo te, no chimur pe ka ktum na plastik, don ka na pe to, chip wan don te. Li alo, 4 kilo te na plastik. Tas pa wan don te. Te long leh kumno leh sngap sngap leh ba kumno. Shu ïa wai. Ym ïoh la chong re. La chong tong no rim ïing. Tong rim ïing hai. Shu wai la shu dong. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.